Habai day bat kani nakaliang jong ba sinchar lang loong ba hadian ba ka association klalap leng ba ka RTI bat kat kum kejing lap jong ka association loong ba wat habaladon bun ki pus ki balai hendai nakaliang jong kani ka office kala kentai no ek application balabu de ki nong apply pen ban kila aidau ba kidang ab ek jing tha na ki bor ki bahalor jong ka department ha ka bai day bat kurkom jit bat thung ya ki nong hikai Henry ke bapen lengo ya keseng kalong bahadian keseng kalabut dian ya kecing tungkam hagani ke office lalap penban baladon ki balale don bor lani ki bala shulia sop da ka ba shutung kam ya laki briu jongki officer ki batrihi hagani ke office bat haba keseng kalabu ke jingkli yo SDEO ban pensyai halo kani ka phang halo ka jingkantai jongki Henry ya katu kani pat la shutung kam sop klem de yo jingbet na ki bor baharo lai thu bau SDSEO uloong bo umla ban le ai namar baladon lupa de ki briu jong ubarababu Nakaliang jong ka association kabu ka chingarpat ya ka sarkar bakal employ bat khotno ya ka teachers eligibility test kumba ka sarkar hi kalkular ka ji kendu jong ka association bat education minister khanang bakum kini ki jingle don bor ken omdum jiasu hadian habut bat ka association ru kala rai ru bakan saai ka jing ujor haki bor bahalor hakini ki panai ki baladap nakaliang jongi la habang yo jitip ki don ki post ki balaj te ngila leja kendu tak jing temu bangin tap ikini ki post te hendrai kan ka office kala pensya yang iba menta kampat la ban diang ki application ki jong ngi namar ba kadang up ke instruction napo directorate kumno ban kondak kita ki interview mano ban kondak kita ki interview te nagaliang ngejungi isu ilas shift sengap halor kane bat ngisusi pat ban yu sngau ba hakiju kisngi hakiju kitarik kiba nakaliang jongi ngilalet pania kendu yau SDSEO ndrei ngitip ba kidon kiba la thung hakine kiju kisngi te nakaliang jongi shwa banwan kali yo ba hato yangi yo bobun balang ni haban athep kita ka haban ape kata ka instruction napo directorate bakumno banjit bat mano banjit nrei balai pat dikitu ki lai saungut pat la shutung la thung klem da pentip bat kane kala pen subas new yang iro halor kane ka mentangi lo likili gen na USDSO ba kai ka ba penlong e phi ba pinom pim pentip bat pim kondak ke interview wat la da bun ki dong thep ka jubab ka bangiyo kalong ba umla ba nagliong USDSO wong ba umla ban le ai namar ba la don lupa ubriu jong ubara bobu uba olengdo te halor kane na kaliang jongi ngisusi ban ni kwa bu ka jingkeli ba hato ladangi ki bomdei ki briu jong ubara bobu ni ki briu jong USDSO nimdon hok mo ban thep kam wat ladangi la long qualified wat la long eligible te halor kane ka bentangi lele ikendu e ubara bobu bat ula ayangi kawai ka jubab ka bana kaliang ka jongingin ngimla ban pediang ya kata kalong ba abangi kili balai pim khot interview na kaliang ka jong barubu laong bet ba ladanga khot interview kini candidate ki bahasa jit kin claim permanent te kata ka datang ka jubab ka ba usukwa ban tang ban darab jot ya ke ka ba ula deble kan ne ki bro ki pen subas new bayangi aga jingsham jonga ngala de pas no do arajar cutway henry ngala de bu shaj bu application hapo office henry penban kim thung yanga henry ikiwe pat ki on train ki bompat train ru kila dep thung gani ka pen susi yanga na iwe ne ki bala dep training hapo institute ma ba kumno ikiwe la dep thung yang apat kabla pas ngadu ningkong nang ni napo district henry kim patio ni kim thung yang